menta ka step khan lu turi ku April achara phlai ladon koi ke jingja ha ka ba koi ka kali local kalham no syariat bat unung ja jong kani ka kali laya action kani ke jingham no jong kani ka kali local kala jia ha koi na kishnong ka bahap po ka Eastern West Kasihil district khalaya